Rồi try sẽ xin pat ngai ku blei pi paro hagar jeng ke badan bortam ke jong jisu de hagar ni ke video ngakwa bangan pentip shapi ya ke ai ke ba ublei upan pau hanga naka benta kini ki brio ki ba shim pisa keliang nanga lani kini ki ba shim ya ki umpniang ki jonga bat ki ba klempat ai pat ya ka pisa ke jonga dengan nampan pau kerteng Yaki Henry tangkat kum ke jing penpau ke bau bleu penpau ya nga an pak ek ni ke video shapi te sasngap ha na barkam de ke kubor ke jonga ke de ke kubor ke jong blei te blei ula kren ya nga men ha kini kisngi la don hi menta komba hita yo lane arte yo duna te ukren nga u ong ba wat nom pen kim ya kini ki breu ki bashim pisa keliang na pa te to pen kelut yaki te ngaru ngalapan kelut ya kini ki brio ki bashim pisa keliang nanga ba ngan nombe ram ya ki tang ba ublei uong kumne ka kubor syakini ki bashim keliang lada pila yo pide ban siu manga nganom yo I ka pla pisa ka jong pila yo pisa ne pimpat yo onda pila yo ka kamram jong pidon ka ban siu wat nom tap ban penrben kapla ke jong Henry siu no da ka pi siu ublei unyo ban kurku ya ki kam ki ti ki jong te la da pem siu pat namar pa la yo I ba ka breu kala pen kelut ya kam ong shu sa siu no senang ai no kendian te wat nom shim kabu ya kata yo ba ublei usngau si pat ya te kani ka kubor dei repat tang na ka benta ki ba shim pisa keliang nanga kino ki bashim pisa keliang nang no ru ken mau ye kini ke wei ba lada piyo ki breu ki ba ublei umaham ye ki ba ki pen kelut ye ki ba kimbe ram ye wat nom sngo kemen Henry wat nom bam saho wat nom bam paho wat nom theriam pok wat nom le di shadukan pok wat nom le khlo wat nom le sarong rebo katong ba pensil khnang ba ublei unyo ban kurku ye namadak ba bat ya ke pisa jong ki wei ublei unom yo ban kurku dalele ru em ho oj ublei u hikai yang ngi bangim de ban tim hare lada ngim tim maknaru ketuka kamhi kaba ngile kamu katohi kawara jing tim yangi te lada de yangane yanu lada ngi dehi bangin siu ke pisa jong no kada ka kamram ka jongi bangin siu ti haba pempat ya yo ban siu te kamot ngan nom be ramda lele ru em te don kiba shim pniang ki don kiba da phun ru phimya ra shu te don pat kiba ra te hanrei ublei ula oi ngapen keloj yaki te don kiba shim ka fridge ka jonga ka ba kador ka shongdor kumba lai phun riu hajar te dang ai tang phra hajar te hanrei ublei ulo ong pen kelut wat be ram shu yaki ngasat pan hi da ka jing ien da ka jing jem not te Henry mentang nam pan shu namar ublei ulama ha menga wong wat nam pan shu tang ba ong yaki on da ki la yo sa ai wat jukwa ban thep hapla la jong ya ka badai ka jong ki wei wat nom ya le pa ho wat nom ya le sa ho kata ngare ka khubor ka bangon ra shapi te la don kino ki ba piju pelat ki YouTube channel jong la ban share ke ni ke video ru shaki channel ki jong bakan long ka jingkurku ya kita ki ban yo I ke ni ke video bat ki parlok ki jong ngaru ngakwa ba finia share ke ni ke video kenang ba kitu ki bashim pisa keliang nanga kin yo ban yo I ke ni ke video namar haki por ki bangam pat shna yeng te ki pan ki breu ngaju ai menta pat bangala shna yeng am yo la chuhi bangan ai na Maria la deru ngadang daptang de kijing duna sudah te yo don pat ki badang wan thamai ha channel ka jongi ni ai bon jat bha ki dawai nalor ki dawai mi snyo ki dawai penja nyo le mentai ni la pen mi sa ki dawai penja ethla ni la pen mi ki dawai bp ki dawai shini ki dawai khat ki dawai mau ki dawai ni ai ki dawai sinus ni ai ki dawai piles ni ai ki dawai ban penja so poi banai ni ai u jindi u ban pen internet ekas ni do ting ai ki sunscreen ting ai ki dawai bniat ki dawai ban penja jing smashing tur ting ai
บุญจัดกิดเอาไว้ตึงเต็งอะไรเกล็ดรูบางอันใต้กันแต่กิแชมพูกิเฮนากับซาบันใส่ขมัดรูกับเบสบ้ากิเชนรังเลยบนสินตั้งแต่กตูฮีกิลายารำเดada kerpat juri pisia bah punya share kenang ya kan ka video namar bakalong ka badan kam ba kitu ki basim pisa keliang om dai tang ka jonga han rai jong nu ru ba phin bu ka thong ba pensil ya ka te han rai ban be ram nganam be shu ngala de bete kular bat uplay namar uplay ong la da pen kelut ya ki ngan pen kelut ya pha te han rai la pen khim ya ki te ngaru ngan pen khim ya pha te namar kata nga pen kelut ya pisia ba pensil jai jaiเตลดาพีกว่าแบบเป็นซิลขันเดียดรู้ก็หมดล้องฮีลดาพีกว่าบันซิลขันเดียดกันนี่กับประเทศอายุกับประเทศจีเปมันตาเตพิลาบันซิลตั้งสันสปาชีบนายรู้เล่เลยงำอ่องเลยแบบเป็นซิลแบบอยากเอกแบบพีพิลาชิมเตหันเลยพิลาบันซิลขันเดียดรู้เล่เลยเดี๋ยวเลยก็จึงสุกเหนียวบันกดคุยพีบารอคอยอย่ารออีกไร